Lada ngi wan bad ka mynsiem kum kata, ngin ban mad ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ki paralok, ka ktien jong U Blei ka por ngan shim buh ka dur nongrim. Lane kano kano ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba long ka dkhot ne ka lynnong. Te ngan wan kren beit shaphang kawei ka kitab kaba ngi shem na ka ktien jong U Blei. Na ka kitab kaba rim. Bad kaba ithuh khana ngi shaphang jong u prophet. Bad tang shiphang la rung phi ka kitab. Bad kaba kham pher ka kitab ka long kam ïathuh shaphang ki kam bah lane ki kam jong une u prophet. Te ka ïathuh ban shaphang ka jingim jong une u prophet. Bad ngi sngewthuh ïa ka kitab ngan kren. Ngan kren shaphang ka kitab ka jong u Jonah. Bad shuwa ngin phai sha ka ktien jong U Blei, ngin pyndem Blei jingduwai, ngin duwai. Ktien jong me ai ngin sngew bor jong ka ha ngi. Kren, A Trai, ngin shah shkor, me long U Blei hi. Nga long kum tyndong ba sawa, kata im la buh ka dohnud ka jong nga, Trai. Ngam don ei ei lade. Te ngin kyrpad ba nga kren ba ka dohnud ka jong nga, Trai ko Pa. Ban la buh ïa ka khubor ka jingim ka wanrah ko Trai ha ka step ban shah shkor paidlang jong me. Ngi kyrpad ba ka bor ban kyrshan ïa ngi, Trai. Pynthli dohnud ka jong ngi. Pynthli ba i jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, Trai. Ai ngi shipor pyrthei jingkhuslai ka jingring ka jingeh ka jingpang ka jong ka. Ngin ai ka por laitluid shah shkor ka jong ngi. Ba ngi ba ngi Jisu nong jong Jisu jong. Amen. Kumba ong shuwa, ka kitab ka kham pher kiwei pat ki kitab nongithuh lypa. Namar ka ithuh khana shaphang u prophet. Ban ïa ki kam kaba une u prophet u leh. U Jisu u ïathuh lane pynmih ïa ka kyrteng jong une u prophet. Ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong 12, ka dkhot 38 haduh 42. U Jonah une u khun jong u Amittai, uba na ka shnong Gath-Hepher. Ka shnong kaba na pdeng jong ka nongbah Jerusalem. U im ha ka por jong u syiem Jeroboam uba ar, u syiem jong ki Israel. La kumno kumno ki snem 793, 732 BC. U Jonah u dei u prophet, u cross cultural prophet. Dei uta u prophet uba dei ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei sha kawei pat ki jaka ne ki jylla. Bad u ïalap ha ki por kiba ryngkat ryngkat u Amos bad u Joel. Khyndiat ngi kwah ban peit ïa ka por shaphang ka nongbah Nineveh. Ka nongbah kaba kongsan ha ka ri Assyria, kaba long ka por kaba khraw ha kita ki por ka jong u Jonah. Bad tang katto katne snem ka Nineveh kan sa long ka nongbah jong ka Assyria hi baroh kawei. U Jonah u khlem da batai bniah ïa ka jinglong bymman jong ki briew ha Nineveh. Hynrei u nongïathuh lypa Nahum u ïathuh kumne shaphang ka nongbah Nineveh. Kaba nyngkong, kiba pun pyrshah ïa U Blei. Kaba ar, kiba khñiot beiñ ïa kiba tlot bor. Kaba lai, kiba runar ha ki kam khmat. Kiba mane blei thaw bad kiba kam uria bad ki ngeit ïa ki jingleh ksuid jong ki. Kane ka dei ka jingbatai ka jong u nongïathuh lypa Nahum ïa ka nongbah Nineveh. Bad ka khubor ïa ka step kaba nga buh ha khmat jong phi halor jong kane ka kitab jong Jonah ka long, phi lah ban phet, hynrei phin ym lah ba phin rieh. Phi lah ban phet, hynrei phin ym lah ba phin rieh. Ki don arngut shi samla ha ki jingïeit samla ki jong ki. Namar ka jingkhynnah jong ki jingsamla, ki tieng ki mei kpa, ki mei kpa ki mai ki dang ïakhynnah. Ka don ka por ki kwah ban ïakynduh samla hapdeng jong ki arngut, ki wad ka jaka, hangno ban ïakynduh ka jaka ba don don ïa ka jingkynduh jong ki. Ba ki wad ka jaka ba biang ba kata ka jaka marjan jong ka pynthor kba. Ba don dieng ba heh ba ha kaba jong dieng ki shong hangta. Ba ka dei ka por lyiur kaba u nongrep u leit peit ïa ka pynthor kba kaba itynnad ba la ih ba. Namar ka jingshit jong ka sngi, une u nongrep u la wad ka jaka rieh, u la kiew ha uwei u dieng ban shong, kata ban peit itynnad ïa ka pynthor kba ba la ih ka jong u. Bad kine ki arngut ki la shong ha trai jong utu u dieng. Ki la sdang ban ïakren, ban ïathuh, ban phla ïa ka jingïeit ba ki don iwei ïa iwei pat. Ka por poi ka por ba kane ka kynthei ka la kylli ïa u shynrang, phi ong phi ïeit ïa nga ha kane ka sngi, nga kwah ba ngan tip haduh katno ba phi ïeit ïa nga. U shynrang, nga ïeit ïa phi ka la lut baroh. Ym don kano ka briew ka thei ba ïeit ba ïeit ma nga ïa phi. Ka poi ka bynta jong ka kynthei, o jong u shynrang la kylli pat ïa ka kynthei, phi pat katno phi ïeit ïa nga, nga kwah ba ngan tip ïathuh ha kane ka por. Ba kane ka samla kynthei ka la ong, nga te ngam lah ban batai shuh. Ngam don thylliej ban batai shuh ïa ka jingïeit ba nga ïeit ïa phi, tang u da la jrong u tip. Uta u nongrep u ong, ngam tip ei mo, ïa tip ïa ma phi shito. Phi lah ban phet, phim lah ba phi pynrit. Ngi ba ka khei jong ka jingïaphet ban beh ïa ki kam, ban kham bha ïa ka jingim ka jong ngi kiba man la ka sngi. Da ka long ka jingtrei ka jingktah lane ka jingpule ka jong ngi. Bad ngim shong saphot ne ban shong kti ha ka jingim jong ngi ba ngi kwah ba ka jingim ngi kan hiar shapoh. Ngi ïa beh. Bad teng teng haba ngi ïa beh palat ïa kiei kiei, ngi klet ïa ki nongrim Khristan ka jong ngi. Ngi poi ka por haba ngi thom ïa ka ma, ngi thom ïa ka sang, ngi ïaid ïa ki lynti bym dei, tang ngin poi sha kaei kaba ngi kwah. Bad ngi ïaid ïaid ruh ïa ka mon U Blei. U Blei u kren ha ngi bad u buh ïa ki kyndon ha ka jingim jong nga bad jong phi. Hynrei ka shong ha ngi ba ngin bud ïa ka sur ka jong U Blei. Haba ngim kohnguh ngi hap ban mad ïa ka jingmih kaba bun ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi ïaid ha ka mon ka jong ngi kaba laitluid. Kynmaw, U Blei u long uba don ha ki jaka baroh. U Blei u dap ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi bad kyllup jong ka pyrthei. U tip ïa ki sienjam ka jong ngi. U tip ïa ka jingim kiba shabar ba shapoh. Bad ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa peit ïa ki jinghikai kaba ngin shem lyngba ka jingim ka jong u prophet Jonah. Ngan ïathuh khana shuh shaphang Jonah, ngi baroh ngi ïa tip shaphang, ïathuh khana shaphang u prophet Jonah. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban lam tang ka jinghikai kaba ngi ïoh lyngba ka jingim jong u. Lyngba kane ka khubor ba phi lah ban phet, tangba phin ym lah ba phi pynrit. Kaba nyngkong, ka jinghikai kaba ïoh lyngba ka jingim ka jong u Jonah ka long u prophet u bym kohnguh ïa U Blei. U Blei u la wan ha u Jonah, u ong, ko Jonah, nga kwah ïa me men leit ïalap sha Nineveh. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Hynrei u Jonah u ïa pyrshah ban ym kohnguh ïa ka jingphah ka jong U Blei. Um leit sha Nineveh, hynrei u wan sha Tarshish, ka long pyrshah ïa kaei ba U Blei u kwah ïa u Jonah ban leh. Ka daw ka jingbym kohnguh ka jong u Jonah ka lah ban long kaba nyngkong kaba nga shem ka long ba ka dei ka Nineveh ki dei ki nongshun kiba khraw eh jong ki Israel. U Jonah um kwah ban ïa ban pynim ïa ki. Kaba ar, ka daw lehse ka jingsaitlah ka jong u Jonah ban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei ka long namar ba ka jingtrei lane ki long ki briew kiba runar. Bad ki don ki jingïathuh ki ong ba ki briew hapoh ka nongbah Nineveh ki long kiba runar haduh katta. Kiba leit ban jop thma na ka shnong sha ka shnong, bad haba ki jop thma ki ju tan mraw ïa ki briew, bad ki ju leh ki kam bym bymman ban pynshitom ïa ki briew ba jop thma. Haba ngi leh pyrshah ïa U Blei, ngi hiar shapoh bad kham shapoh ha ka jingim ka jong ngi. Kaba nyngkong kaba u Jonah u leh ban pyrshah ïa U Blei, U Blei u khot ïa u ban leit sha Nineveh, u hiar sha ka Joppa, ka katlieng Joppa. Kaba ar kaba u Jonah u leh, haba u kiew ka long ka jrong jong ka lieng, bad u hiar sha trai duh jong ka lieng ban shong hangta. Kaba lai kaba u Jonah u hap ha ka jingïaid ka jong u ka long u hiar sha trai jong ka duriaw bad u shong hapoh jong ka dohkha. Ngi long ki khun jong ka jingbym kohnguh. U Jonah haba um kohnguh ïa U Blei, u hiar shapoh, shapoh, shapoh ha ka jingim ka jong u. Ki parangeit ïeit, haba ngim kohnguh ïa U Blei, ka don ka jinghiar ha ka jingim ka jong ngi, ka don ka jingkiew. Ngi lah ban sngewsarong ba ngi long ka don ka jingkiew, ka jingjop, ka jingim jong ngi, kynmaw, haba ngi ïaid pyrshah ïa u mon jong U Blei, ngi hiar shapoh bad shapoh. Ka nuksa kaba kongsan eh kaba ngi shem ka long ha kper Eden, u briew, ka briew kaba nyngkong. Haba u briew, ka briew nyngkong ka la leh pop, haba U Blei u leit ban ïaid ha kper Eden, ki la sdang ban rieh ïa U Blei, ki la phet. Bad ki la sdang ban rieh ban sngewthuh ïa ka pop ki la leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei U Blei u la shem ïa ki kumba ki long ïa ka pop kaba ki la leh. Kaba ar ka jinghikai ïohi na u prophet Jonah ka long, ka jingjied kaba ngi jied kam ktah ïa ngi shimet, hynrei ïa baroh kiba dang sawdong ïa ngi. Ka jingjied kaba ngi jied kam ktah tang ngi shimet, hynrei baroh sawdong kiba don ïa ngi. Haba u Jonah u la kiew ha ka jong ka lieh ban phet na U Blei, u sngew ba U Blei un ym lap shuh ïa u. Hynrei hapdeng jong kata ka duriaw bah kaba u Jonah u sngewshngaiñ ba U Blei un ym lap shuh ïa u, hynrei U Blei u la leit ban pynmih pynkynduh ïa u Jonah lyngba ka jingat pynlong ka duriaw. Ka wan ki eriong kaba jur. Ki nongñiah lieng ki pyrshang ban kiew ka lieng jong ki ban lait na kata ka eriong. Hynrei katba kine ki pyrshang, kata ka eriong ka nang kham jur, ka nang kham jur. Ha kata ka duriaw kaba kata ka lieng kaba u Jonah u shong, u don hangta, kam dei kata ka lieng jong u Jonah ka don hangta ka duriaw. Ki bun ki lieng kiba don hangta. Bad haba ri ki eriong ka khih namar ka jingleh ka jong u Jonah, kam ktah tang ka lieng, tang ka jhaid kaba u Jonah u shong, hynrei wat kiwei ruh ki lieng na kata ka duriaw ki mad ïa kajuh ka jingkhih. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba kine ki briew na kata ka lieng kaba u Jonah u don ki sdang ban bret ïa ki tiar ki jingkit jong ki. Ka kam jong kine ki lieng ka long ban kit ïa ki tiar na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban poi da ki im jakpoh da kaba leh kumta. Namar kane ka jingkhih phalok jong kine ki eriong, kine ki nongñiah lieng ki kwah pynsting ïa ka lieng, bad ki tieng ïoh ka jingïap ka wan ki bret noh ïa ka jingkit ki jong ki ban pynsting ïa ka lieng. Pyrkhat ba ngi ïeit. Lada nga dei ban kit ïa ka jingkit ban poi sha ki shnong, ngan bret noh sha ki, kaei ka bainong ba ngan ïoh. Ka long ka jingduhnong kaba khraw. Kano kano ka jingjied kaba ngi jied kam ktah ngi shimet, hynrei ki baroh ki sawdong ha ngi. Kumta lada ngi kwah ïa ka jingjied kaba ngi jied, ngin dei ban jied ïa ka jingjied kaba ngi jied bad U Blei. Ka jingjied kaba ka nuksa ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka dei shaphang ka jingim jong u Abraham bad u Lot. Haba u Abraham bad u Lot ki sdang ban ïakhlad noh namar ka jingïakajia jong ki nongri jingri jong ki. Haba ki dei ban ïakhlad noh, ka don ka jingïajied hapdeng jong ki arngut ki briew. U Lot u jied ïa kiei kiei kiba u peit ïa ki khmat ka jong u. U peit ïa ki them ki jingtynnat jong ki jingseisoh, u peit ïa kiei kiei kiba ki khmat kaba u don, bad u kheiñ jingkheiñ, bad u ong kane ka jingjied kan bha, lada nga leit sha ki jaka, ki jaka kiba seisoh tam duh, bad ngan don ka spah jong nga kan kiew, ki jingri jong nga kin kiew, ka rep ka riang jong nga kan biang, bad ïa ki jaka ba biang duh u la jied ïa kata ka jingjied kaba u buh ïa ki khmat briew ka jong u. U Abraham u buh ïa U Blei ha ka jingjied ka jong u. U tei ka duwan, u wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Bad dei haba u tei ka duwan, u wad ïa ka khmat jong U Blei, U Blei u ong katba ka kjat jong me ka ïuh, kata ka long ka jaka ka jong me. Ka jingjied ka jong u Lot kaba ïalam ki khmat kaba pyrkhat ka jingjied ka jong u ka ïalam sha kaba kut bad ka jingïap. Ka jingjied jong u Abraham kaba jied ka jingïalam ka jong U Blei, ïoh mad ka jingkyrkhu jong U Blei, kaba U Blei u kyrkhu ïa u ki liang baroh ar shah lai shah. Para bangeit, kano kano ka jingjied kaba ngi jied ha ka jingim jong nga jong phi kam ktah tang ïa nga bad phi, ka ktah ïa kiwei ruh. Lada don kano ka jingjied kaba u pastor Kharpan u jied, kam ktah ïa u pastor Kharpan, ka ktah ïa ki kong ki lok jong u, ka ktah ïa ki khun jong u, ka ktah ïa ki kmie ki kpa jong u, ka ktah ïa ka kur jong u, ka ktah ïa ka balang kaba u don, ka ktah ïa ka ri ka jaitbynriew. Lada nga jied kaba bha, baroh kin ïoh lang ka nam bha. Lada nga jied kaba sniew, baroh kin ïa bud lang ka nam sniew kaba nga jied. Ki para bangeit, kano kano ka jingjied kaba ngi jied kam ktah tang ïa phi, kano para bangeit. Haba ngi jied kam ktah tang ïa phi. Wat ong kane ka dei tang ïa nga. Kam lei, man ba ka long ka dei tang ïa nga, ngan jied katba nga mon, hynrei kam dei kumta para bangeit, kano kano ba ngi jied ka ktah ïa kiwei ruh. Ai ngin jied bad U Blei, ngin jied ki khmat ki jaitbynriew ki jong ngi. Kaba lai ka jinghikai na u prophet Jonah. U Blei uba bat ïa baroh ha ki lyoh kti ki jong u. U Blei uba bat ha baroh ha ki lyoh kti ki jong u. U Blei u kwah ban ïakynduh ïa u Jonah hapdeng ka duriaw. U Blei u leh ban ïakynduh ïa u Jonah wat hapdeng ka duriaw kaba u Jonah u sngew ba la lait ïa U Blei. U Blei u ïakynduh ïa u, bad U Blei u bat ïa kiei kiei baroh. U Jonah u sngew ba u don ha trai jong ka lieng. Ki jingmut u la hiar sha trai jong ka lieng, bad ka jingthait, jingjrem, ka jingkhuslai ka jong u, bad ka jingkhot jong U Blei, u la ïohthiah, mynta u sngew ba u la shong shngaiñ eh. U Blei un ym lap shuh ïa nga. Hynrei um tip ba U Blei uba u mane u dei U Blei uba bat ïa kiei kiei baroh. Bad hapdeng ka duriaw U Blei u leit ban ïakynduh ïa u Jonah. Ngim lah ban ïainriah na U Blei. Da ki long ki kam ki jong ngi, ki ktien ki jong ngi, ki jingim ki jong ngi, bad ki riam ki beit ki jong ngi. Kynmaw ba U Blei u ïohi ïa ngi kumba ngi ngi long. U Blei u bat ïa kiei kiei baroh. Ngim lah ban ïainriah na khmat jong U Blei. Ka kam kaba u bymman ha kine ki sngi u pynthame ïa ki bangeit, khamtam ki khun samla ka long, U Blei um ïohi ïa phi leh katba phi mon. U Blei um ïohi ïa phi leh katba phi mon. Kane ka jingshukor ba u bymman u shukor ha kine ki sngi. Me don ha kyndong, ym don ba ïohi ïa me, leh beit. I mei i pa ym ïohi, i mei i sem ym ïohi, ka balang ym ïohi, leh beit, ym don ba ïohi. Kata ka jingshukor ha kine ki sngi, te ka bun sien ngi ki khun samla ba kum ki bangeit ngi hap ha ki jingmynshuwa ka jong u bymman. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, kam don kano kano ka jaka kaba ngi lah ban rieh na khmat ka jong U Blei, U Blei sa ong ïa kata ka sngewbha U Blei nangta. Lada u lum u tap ïa nga, u lum u la rat noh ka jingshah, ka jingdum, ka jingshah ha khmat jong U Blei. Ngim lah ban rieh na khmat jong U Blei. Kaei kaei baroh kaba don hangne ha pyrthei, U Blei u ïohi khyndiat lut kumba ngi ngi long. Ngi don ki smartphone ki jong ngi baroh, hynrei ngi bat ki smartphone bad ngi buh ki screen lock, ki face lock, ki fingerprint lock. Nga don ki khun kiba rit, nga pyrshang ban kylla password man la ka por, bad ki khun ki pyrshang ban ïoh mobile jong nga, kham ba heh. Nga don ki password jong nga, nga pyrshang ban kylla. Kane ngi la tied ka phone jong nga. Ngi ruh bun sien ha ka jingim jong ngi, sngewthuh tang ngi don ki password ha ka jingim ka jong ngi ba U Blei u dup ïohi kaba ngi la buh, ngi la khan. Shu pyrkhat para bangeit, lada ngi kynmaw, ngi tip biang biang ba U Blei u ïohi ïa ngi kumba ngi long, ngin kham shlur, ngin hap ha ka jingpynshoi ka jong u bymman. Nga jong u khun samla, phi shong ha kyndong, phi bat ki mobile ki jong phi. Phi kynmaw U Blei u peit tang ka mobile ba phi pynpeit. Phin peit aïu mobile ki jong phi? Haduh u Soitan u ong um ïohi ïa ka phi mon. U Blei uba bat ïa kiei kiei baroh. U Blei u bat ïa kiei kiei baroh hapoh jong ka pyrthei. Bad u ïohi ïa ngi kumba ngi ngi long. Ïa kiba hok ba ïaid katkum ka mon ka lynti ka jong U Blei, wat duh jingkyrmen. Namar U Blei jong ngi uba bat ïa ki baroh ïa ki hok ki jong u. Lada ngi dei ban ïaid ïa ki jingeh, U Blei u tip ïa ki jingeh kaba ngi ngi ïaid. Lada ngi mad ki kut lad, ngi don U Blei uba tip, U Blei u ïohi ïa ki kut lad jong ngi, U Blei u sa plie ïa ka lad ha ka por ka jong u. Lada ngi pang ki shitom, to tip ba U Blei u tip ïa ka jingpang shitom, lada ka long ka mon u pynkoit, lada ka long ka mon ngin ïaid, lada ka bor ngin ïaid shah ïa ka jingpang ba ngi ngi don. Kam don kano kano ka por ba U Blei un khyllipmat ki khmat jong u, un ym peit ïa nga bad ïa phi kumba ngi ngi long. Kaba saw, ka jinghikai bad ka jingim jong u prophet Jonah. U Blei u pyndep ïa ka plan jong u, wat la ngi mon ne ngim mon. U Blei un pyndep ïa ka plan jong u, wat la ngi mon ne ngim mon. Ki nongñiah lieng, ha kata ka ïing kaba u Jonah u don, bad ka jingpynïaid jong u kapten. Ki la pyrshang ïa ka sap ka talent kaba lah ban jop ïa ka ïing. U Jonah u wan ban mih ha khmat jong ki, u ong, kane baroh ka jingjia, kane ka ïing, kane ba U Blei u la phah namar ka jingsngewthuh ka jong nga. Bret noh ïa nga shane ka duriaw bad pyni ka jingjia jong ka ïing. Hynrei ki nongñiah lieng ki la pyrshang. Ki kham don ka jingkitkhlieh jong kumno ngi hap ban bret ïa u briew ha ka duriaw, hynrei ngi pyrshang katba ngi lah. Ngin pyrshang katba ngi lah ba ngin ym leh ïa kata, ngin pynjop ïa ki ïing. Ki la shim ka khalai ka jong ki. Ki la pyrshang ban leh ka khalai, ban pynïaid ka khalai, ka kyrduh ka khalai jong ki, ki la pyrshang ban bet ba kin wad ïa ka daw jong ki baroh, ïa kata ka jingkhalai jong ki, ka mih ïa ka daw ka jong u Jonah. Dei kat ynda ba ki sngewthuh ka kut ka lad ka jong ki, ki sngewthuh ba kin ym lah shuh, ba kine ki eriong ka sa bam duh ïa ka jingim jong ki baroh, kata ka lieng kaba ki don, ka jait ki don kaba ngam noh, dei hangta ki shim ïa ka rai, ki ong ngin leh noh ïa kaei kaba u ong, ïa kaba ngi bret noh ïa u briew sha ka duriaw. Dei ba ki bret ïa u Jonah sha ka duriaw. Ka la wan ka jingjai jai jong ki eriong. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ka revival ka la jia ha kata ka lieng. Wat hapdeng ka jingbymkohnguh jong u Jonah, U Blei u trei la ka jong ka bynta ka jong u ban pyndep ïa ka mon ka jong u. Ki briew kiba don ha ka lieng, naduh u kapten ki ong, kaei kane kaba jia, wat ka eriong ka kohnguh, U Blei une, bad ki jingïaid ki la sdang ban mane ïa U Blei uba im. U Blei u trei ka kam ha ka por kaba ngi pyrkhat bad ngim sngewthuh. U Blei u pyndonkam wat ïa ka jingbakla ka jong ngi ban wanlam ban ithuh jong kiwei pat ïa u. Lada ka jingïalap ka gospel ka slem, ka dei ka jingkitkhlieh ka jong nga bad jong ngi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ba ngi long ka gospel sha ka pyrthei. Ka jingkylli kawei ka long kumno ngin im. Ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Hato ngi long ka gospel? Kaei kaba ngi i ïa ka pyrthei kaba ngi long, ka pyrthei ka i kumno ïa ngi kaba ngi im? U don uwei u samla uba balang, u samla ba stad, u kylli ïa ka jingkylli. Bad kata ka jingkylli u kylli, ong, Pastor, ka ktien jong U Blei ka ong, ka don ka por ba U Blei u sa bishar ïa nga bad ïa phi. Ngin hap ban ïeng ha khmat ka khet jong ka jingbishar. Bad Pastor, nga kwah ban kylli ïa phi ka jingkylli kiba kumno thngai ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa kata ka sngi bishar. Baroh ka jingkylli kaba eh, kaba ngam ju pyrkhat mynta ka jingkylli ka mon. Ba nga la pyrshang ba nga pyrkhat. Ba kata ka shongkai ka ïa briew, ka paralok jingmut jong nga pyrkhat ka jingkylli ka sa pap ka kumno thngai ka jingkylli ba U Blei u kylli. Bad hadien ba katto katne por ba shah ban ïa khlad ba nga khot ïa u samla, ong, ko samla, ong, imat nga ïoh jingshai tang katne. Ïa ka jingkylli, kaei ka jingkylli ba U Blei u kylli ïa ka sngi bishar? Nga ong, ngam tip samla, ka la long 10, ka la long 100, ka la long 1000, ïa shi ka la ban bun, ka la ban duna ka jingkylli, ngam tip. Hynrei tang ka jingkylli ba long 5%, 100 na 100 U Blei u sa kylli ha ka sngi bishar, ka jingkylli ka long ïa ka jingim kaba nga ai ïa me ha sla jong ka pyrthei, me leh aïu ïa ka, ïathuh ïa nga. U Blei u sa kylli ka jingkylli. Iwei pa iwei na ngi, U Blei u sa kylli ka jingkylli, u ong, ïa ka jingim kaba nga im, ka jingim kaba nga ai ïa me, me im ha sla jong ka pyrthei, me leh aïu ïa ka, ïathuh ïa nga. Ïa nga kum pastor, u sa kylli me kum pastor, me leh aïu ïa ka jingim pastor ka jong me. Kum u kpa, un kylli ïa nga kum u kpa, me leh aïu kum u kpa ha ka ïing kaba me don ki khun ki jong me. Kum u mama ïa ki pyrsa, un kylli kum u mama, me leh aïu ïa ki pyrsa ki jong me. Kum ki nonghikai, un kylli phi leh aïu kum ki nonghikai. Kum ki nongtrei office, un kylli phi leh aïu ha ki office ki jong phi. Kum ki nongrep, U Blei un kylli phi leh aïu ha ki kam rep ki jong phi. U Blei un kylli ïa kaei ka jingim kaba ngi im, ngi hap ban jubab. Kumba ngi im, ngim lah ban ïeng. Kaba san, ka jinghikai na ka jingim ka jong u prophet Jonah. Haba ngi ïaid lait na ka mon ka jong U Blei, ngi hap ban pynkhreh ban ïaid tam bad kham jngai. Haba ngi ïaid lait na ka mon ka jong U Blei, ngi hap ban pynkhreh ban ïaid tam bad kham jngai. Ka jingbatai ka ong, ka jingjngai na ka katliem Joppa ha Nineveh kaba U Blei u kwah ïa u Jonah ban leit ka long 550 mail. Hynrei ka jingjngai na ka katliem Joppa sha Tarshish kaba u Jonah u kwah ban leit ka long 2500 mail. Bad lada ngi kheiñ tang 2500 mail, 550 mail, ka long 3050 mail. Kaba u Jonah u hap ban ïaid leit tam 2500 mail. U Blei u kwah ban ïaid ïa ka lynti kaba lyngkot tam duh ïa u Jonah, bad kata ka jingkwah jong u ban ïaid tang napoh Joppa shapoh Nineveh kaba long tang 550 mail. U Jonah u kwah ban ïaid pyrshah ïa ka mon jong U Blei, u ïaid ïa ka lynti kaba jrong duh 2500 mail. Lada ngi ïaid lait na ka mon ka jong U Blei, ngi hap ban ïaid ïa ka lynti kaba jngai, ngi hap ïaid tang marwei. Lada ngi ïaid bad U Blei, ka lynti ka long kaba lyngkot, bad ngi ïaid ryngkat lem bad u. Ka nuksa kaba bha tam duh ka dei shaphang u khynnah, shaphang ki khun Israel haba ki mih na Egypt ban leit sha Kanaan. Ban la pyrshang ban wad katba nga lah, bad ki don ki nongbatai, ki stad batai, ka ktien jong U Blei ka ong, ka jingïaid kaba jngai tam duh da la ïaid kjat napoh ri Egypt sha ri Kanaan, kan ym jngai eh palat 10 ne 14 sngi ïaid lynti. Slem eh 14 sngi da la ïaid. Namar ka don tang kumba 200 mail ne tang 320 kilometer. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ki khun Israel ki ïaid 40 snem. 14 sngi ki ïaid 40 snem. Ka daw kaba kongsan ba ki ïaid 40 snem ka long ba kim ïaid ïa ka mon ka jong U Blei, ki ïaid ïa ka mon ka jong ki. Ki ïaid ïa ka jingsngewthuh ka jong ki, ki ïaid ïa ka jingdeh ryndang ka jong ki, ki ïaid ïa ka jinglong ka jong ki kum ki briew, ban ïaid pyrshah ïa U Blei por baroh, te na ka jingkynmaw ka jong ki, ki Blei ka ong ki hap ban ïaid ïa ka lynti kaba jngai tam duh. Hynrei ngi ïeit haba ngi ïaid lait na ka mon jong U Blei, ngi hap ban khreh ngi ïaid ka lynti kaba jngai. Bad kata ngi hap ban ïaid tang marwei. Ha ka jingim kaba ngi im, lada ngi ïaid pyrshah ïa ka mon jong U Blei, ngi ïaid ka lynti kaba jngai. Ka long ka lynti kaba khlaiñ, ka lynti kaba eh. Bad ka long ka lynti kaba U Blei un ïa don lang ha ka lynti kaba ngi ïaid, ba ngi ïaid ïa ka mon ka jong ngi. Hynrei ba ngi ïaid ïa U Blei, ngi ïaid ka lynti kaba lyngkot bad ka jingdon ka jingïalam ka jong u. Ngim donkam ngi ïaid kyllaiñ, hynrei ngi ïaid ka mon jong u, te ba ngi wad beit ïa ka khmat ka jong u, ngi wad beit ka jingïalam ka jong u, ngi wad beit ïa kiei kiba u kwah, bad ïa ka jingïalam ka jingkwah jong u, te hangta ngi bud ïa ka jingïalam jong u, te hangta ngi mad ïa ka jingïalam kaba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka jingong kaba ong ka don ka dor ban kohnguh ïa U Blei. Bad ba kham rem ka long ka dor ba ngi hap ban siew ban pyrshah ïa u. Ka don ka dor ka ban kohnguh ïa U Blei, bad ba kham rem ka dor ka ban siew haba pyrshah ïa u. Para bangeit, haba ngi ïaid pyrshah ka mon jong U Blei, haba ngi ïaid ka lynti kaba jngai. Kano ngut na pdeng jong ngi kwah ban ïaid ka lynti ba jngai? Kano ngut na pdeng jong ngi ngi kwah ban ïaid ka mon ka jong ngi? Ngim buh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi ïaid ïa ka mon bad ka jinglah kaba ngi sngewthuh ïa ka bor briew kaba ngi lah. Ngi klet ïa U Blei. Ngi klet ïa ka mon ka jong u. Ngi ainguh ïa U Blei ka kmie ka jong u Jisu ka Mary. Ha ki shongkurim ha Kana Galilea, ka kambah kaba nyngkong, ïa ba ka kmie jong ka Mary, ka Mary, kmie jong u Jisu, ka la jia ka kambah nyngkong jong u Jisu. Ka ktien jong U Blei ba ka waiñ ka la lut noh. Bad haba ka waiñ ka la lut, ki shongkurim ha ki por long ki jah burom ïa ka ïing, ka kmie jong u Jisu ka tip ïa kaei kata ka don. Ka wad ïa ka mon jong U Blei, te ba ka khot u khun jong ka, u Blei ka long u Jisu ka long ko Trai, ka waiñ ka la lut. To leh ïa ka kambah, u Jisu la leh ïa ka kambah, ka kambah ka la jia. Bad ka waiñ ka kham skhem, ka kham thiang ki ma, wat hadien jong ka jinglut noh jong ka waiñ. Ka Mary ka tip ïa kaei ba ka don. Ka ïing kaba don mad jingjah burom, ka ïoh pat ka burom. Ka ïing ka don mad ïa ka jingeh, ka lait ïa ka jingeh kaba ka kynmaw ïa ki don. Tang ngi ngin kynmaw ïa kiba ngi don. Ki don U Blei. Kam pher katno ka lynti kaba ngi ïaid, kam pher katno ka jingeh kaba ngi shem, kam pher katno ki kutlad kaba ngi don, to tip ba ngi don U Blei uba ïaid ha syndah ka jong nga bad jong phi. Uba la ïehnoh ïa nga bad phi na ka por jong ka jingim jong nga bad jong phi. Ïa ryngkat bad nga, ïa ba ngi tip ba ngi don U Blei, ngin ïaid ha ka mon ka jong u. Kaba khatduh ka jinghikai na u prophet Jonah. U Blei jong ngi u long U Blei jong ka lad kaba ar. U Blei jong ngi u long U Blei jong ka lad kaba ar. Dei haba U Blei u la phah ïa u Jonah ïa ka dohkha kaba heh tam duh ban mut ïa u kpoh jong ka dohkha. U Jonah u la sdang ïa ka kaba mut ban sngewsih ïa ki pyrshah kaba leh pyrshah U Blei ban ym kohnguh ïa u. Dei hangta ba la don ka kpoh jong ka dohkha, lai sngi lai miet u Jonah u la pynlong, u la phai ban duwai sha U Blei. Dei haba U Blei u ïohi ka dohnud jong ka jingkylla ba mut jong u Jonah. Uta u dohkha u la thiah pat ïa u Jonah ka ryngkew ban sdang pat ka jingïaid lynti jong ka kohnguh ïa U Blei. U Blei jong ngi U Blei uba kynrei ka jingïeit ka jingisynei. Na kata ka daw ngi ap ngi wad, ba ngi khmih lynti ngi phai khmat sha ngi ba ngi ngin ïaid ïa ka mon ka jong u. Ka jingkylli kaba mih ka long, hato ngi dang kwah mo ba ngin ïai phet ka jingim ka jong ngi? Ngi dang lah ban phet, kan poi ka por kaba ngin sangeh ka jingphet ka jong ngi. Kaba tieng ka long ba ka por kam lap, ka por kam lap, ba ka pdeng ka jingïaphet kaba ngin ïai phet jong ka jingim, ka jingkut ka wan, ka jingïaid lynti ka jong nga ka jong phi. Kane ka pyrthei ka im ka long tang ka ïing shong basa. Ka pyrthei ka im ka long tang ka ïing jaiñ kaba ngin thiah noh. Ka long kum u umjer u khlaiñ ba phi ka sngi ka jaiñ noh. Ki briew ki ai nguh ïa U Blei jong ka lad kaba God of second chance. U Blei u ju ai ka por ngi ba ngin wad ïa ka mon jong u, wat hapdeng jong ka jinglong ka jong ngi ba ngin pyrshah ïa ka mon jong u. Wat hapdeng ka jingphet ka jong ngi ba ngin rieh na u, hynrei U Blei u wad ïa ngi, nga ai nguh uta U Blei ba ngi, U Blei uba wad ïa nga ïa phi kumba ngi long. Naduh ka kper Eden mo ki kaba sdang U Blei u wad ïa ngi. Bad u briew ka briew nyngkong ki phet. Bad phi pule ïa ka ktien jong U Blei naduh na Genesis haduh Jingpynpaw, kan ïathuh ïa ka khubor, bad ka khubor long ba U Blei u wad ïa nga ïa phi, u wad ïa ngi haduh kine ki sngi. Ki bynta ki jingkhot ïa ngi mynta ka long, te ngin ym phet na ka khmat ka jong U Blei. Ngan ym leh, ngim lah ban leh na ka. To ngin long kiba kohnguh ïa U Blei. Naba kynmaw ba ka jingjied kaba ngi jied kam ktah tang ïa shimet, hynrei baroh ban sawdong bad ngi. U Blei uba bat ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. U Blei u pyndep ïa ka plan jong u, wat la ngim mon ne ngim mon. Haba ngi ïaid lait na ka mon jong U Blei, ngi hap ban khreh, ngi ïaid lynti ba jngai, ba jrong tam. U Blei u ai ngi ka lad kaba ar. Ka jingduwai ka jong nga ka long ba ai ba ngin ym phet sah na ka mon jong U Blei. Ngi lah ba ngin phet, hynrei ngin ym lah ba ngin rieh. U Blei u kyrkhu ïa ngi, U Blei u ai bor ïa ngi. U Blei u ïalam ïa ngi ba ngin shakri, ba ngin sa ïoh bad ba ngin shakri haduh ba kut ruh, ngin mad jingkyrkhu jong U Blei. Nga duwai U Blei u kyrkhu ïa ngi kiba ngi don ha ka por ha ka district. Ba ngin ïa ban jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong nga bad jong phi baroh. Khublei burom jong U.